U burom u MLA Nongkrem, bad kumjuh ïa kiwei kiwei mo, ki member jong ka VPP. Hynrei long ka jingkren jong ngi to dang ngi sngew ba ka long mynshuwa ïahap. Namar ba ngi hi ki nong Mawlai ngi jied ïa u MLA mo na ka VPP na kane ka election ba la dep. Bad kumjuh ïa MDC jingjied ma ngi hi ki nong Mawlai na u snem 2009. Te ngi paidbah nong Mawlai hi ngi shaniah ha kine arngut mo ba mihkhmat, wei mihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla, bad wei mihkhmat sha ka District Council. Te haba i wanrah lada mano mano ki nongmihkhmat te ngi donkam ïa kine nongmihkhmat ngi leit mih ha ki baroh arngut hi mo. Hynrei lada ngi leit mih ha u MDC te MDC ïarap ïa ngi mo. Kaei ka jingïarap jong i ka long na bynta ka jingbha jong ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Teng teng don ki briew kiba ïarap personal ruh mo, don ki briew ha Mawlai jong i bun ba duk ka jingshisha. Te hynrei lada phi kren pat kumtu phi ong ba phi leh MLA lada ka bym shu ïahap, ka long ba pynduh mynsiem ïa ngi ruh mo. Ïa ki briew baroh nong Mawlai, namar bun ki nong Mawlai ngi donkam ïa ka jingïarap. Lada dei mano mano ba wan ïarap ruh mo, lada dei briew shimet, lada dei ma phi phi wan ban ïarap, ngi kloi ban pdiang ban teng ka jingdonkam mo. Kata kawei ngi ong ka long jingkren te ka long ngi shu ïahap, ngi shu pyrshah jur ïa ka jingkren mo. Kata ka shong ha ki jait briew mo, ngam tip ba Ardent Basaiawmoit ba ha ka por ba la dep ngam tip ïa i leh kumta ngam tip mo. Por ba la ïeng election mynshuwa la jop teng mo, la long MLA teng, la long MDC teng, la long CEM teng ruh. Te hadien ba i la rem noh ngam tip i leh khem dud kata ngam tip kata ka jingshisha kata mo. Ngam tip kata ka mo ka dei kam jong i, ngim beiñ ïa kata mo. Phi khem dud ne phi leh ïa kata ngim tip. Te hynrei nga ong phi kum u riew trei, u riew uba u nongmihkhmat mo. U riew ïaleh mo ong. Lada dei ma kane ba rem ruh, hynrei u riew ba trei namar ka jaitbynriew, ba trei namar ki paidbah hi, namar ka shong ka thaw hi, un ïai trei, un ïai continue mo, un ïai ïa ka jingtrei jong u. Lada long ha kano kano rukom ruh. Ban ong da ban shu ong ïa Bah Pathaw mo, ba MDC burom jong ngi. La ong ba kumta, hooid ngi sngewdiaw mo, teng teng mo, ki bun khynnah kum phi la sngew mo. Ba ki don 3000 tam kiba i Bah Pathaw i la ai kam. Ki khynnah samla ne ka shnong Mawlai. Bad ki don ruh kiba na kiwei ki shnong. Te mynta hi mut lada rem Bah Pathaw ka mut baroh kita ki 3000 ngut kin duh kam noh. Em, ka bym lah ban long. Te hynrei lada i rem ka mut i Bah Pathaw i nang trei shuh, nga trei ka mo, i nang trei shuh ïa ka kam ka jong i. Kita ki 3000 tam ki nang neh ka kam jong ki. I nang trei namar jong kata bad kumne namar jong ki ruh. Hynrei namar kiwei kiwei ki paidbah ruh jong ka constituency jong. Lada ba nga ruh nga dei u riew paidbah, ma u riew paidbah. Lada nga long mo nga kumno kumno ruh, lada don tang 10 tyngka ruh ngan bei ban trei, ngan trei beit hi. Namar kam paidbah, namar nga don ka mynsiem ban shakri paidbah. Khamtam namar ka jaitbynriew baroh kawei. Ka jingkynnoh jong i kam hap ka ban shu kynnoh lyngbur kumto, namar balei, namar ma i dei shabar te. Bah Ardent i dei shabar, im dei ba i wan ïoh ha Mawlai, i wan tang por election. Sa kawei im ïoh i ka lynti ka syngkien ka ei kumta kumta. Te im tip shaei kane ïa duk ne ïa ei ngi shane. Im tip. Namar ïoh ka shnong jong i te ka dei ka shnong baroh mo, ha Mawlai ka dang bun kiba duk hi kata. Phin leit tang ha Umshynrei ruh phin i ki longkmie katno ki trei shitom ki bylla. Phin leit peit hi ïing khlem ïing briew ki longkmie hi kiba bylla. Ym dei ba ong ba ngi riewspah ïoh shnong jong i dei shnong ka riewspah ngim tip. Namar ma i i wan tang surok, surok hi. I khlem leit sha surok kyndong kynshrot. Ym dei la kiew sha surok kyndong kynshrot in lap ban ki riat ki ei katno ki longkmie ki trei shitom. Ngam sngewhap na jingkren jong i bad i Bah Bright ki sien synjop i ong ba wat i wan pan pisa. Ma i ruh i ong nga dei u briew ba nang ba stad. Te i dei ban sngewthuh kan. Namar ngin da leit mynta hi ïing jong i kynnoh ba i leh MLA ita i Bah Pathaw. Hooid i leh MLA ita i Bah Pathaw. Ka don ka jingkhang ïa i. Ka don ka kot jingthoh ïa i ba i bit ban leh MLA. I khlem leh MLA. Namar ba i wan ïarap. Haba ngi shi ïing shi sem u rangbah shnong ruh ïa i la long kum shi khun. Ki rangbah shnong baroh kawei ka Mawlai ki la kheiñ ba i kum khun ki leh donkam hi jong i. Ïa kaba i ong hi la ïa kaba nga lah ngan leh. Ïa kaba ngam lah te ngan ïa leit mih sha u ba u MLA.